Ka jingjop jong ka India ban poi shaki benta South Pole ka benta badum jong Bnai lingba u Chandrayaan 3 kala penlong ye ki katto katne ki breu jong ka recep ngi ban Sngewsih hadien ka jingkentho ba ka India kala pendon kamru da ki tiar na bari. What happening shibun ki jingyaro na Kylleng kari ka Pyrthei halor ka jingla jong ka India ban job ya kathong uwei unong kren na kari British ula airu ka jingyaro ya kari India bakala poi shaki benta badum jong Bnai tang ban laj na kanu ka jingsha kano baka India kala penpa ya ka pisa ka ba $8 billion kabala pha na shabari hakisnem 8,000 kan riu hadu 8,000 arpaway bat kentaj ru ban shim ya ka sanpo hinyo $1 million balamang na kabenta usnem ban wan bat ka jingkren jong u ka don ru ka jingkentho halor ka jingbei tingka ya kari kabala don lat lupa bat kiu shaprang hakikam hau. I'd like to congratulate India on landing on the dark side of the moon. I would also like to now invite India to return the £2.3 billion foreign aid money that we sent them between 2016 and 2021. We're also set to give them £57 million next year. But I think the British taxpayer should keep hold of that, don't you? We should not be giving money to countries with a space programme. As a rule, if you can afford to fire a rocket at the dark side of the moon, you shouldn't be coming to us with your hand out. Ban Sngewsih shai halor kani kamang tingka bala bay da ka UK na ka benta ka India kam day na ka benta ban kintiu ya ka jingduk henry ka jingtmu ka long mar Kylleng ka jingmentoy haka yo ka kot henry utay unong kren na ka ri British ula pendumru ya ka jingtho hapadeng ka kintin bay tingka bat ka jingyarap na mar ka ne ka mang tingka kam day na ka benta ban pet ya ki jing e jong ka ri henry ban don ka jing Sngewsih bat ka jingya jan hapadeng kite arteli kiri bakin yo jingmentoy markli ka history ka kren shairu baka jingsen shar jong ki dohlieh ha India kilakani ru ya ka jingdon jing em jong kari ha ka ba ka jing ai jing mut ban siu biang kalawan ra ru ka jingkentho na ka jingya le ha ki por ba menshuwa henry na do ba yo ya ka jingla lut kari India kala sedang ban kiu ban yeng halaki kejat klem da shania shu ha ki wei kiri ban long ru kum ka wei na kari ka bala kiu state ha ka yo ka kot bat ka ne kala wanra ka jingkalla na kiri ka Pyrthei ki ba na ka jingya rap sha ka jingbei tingka hapdeng ka ne ka jingkemen jongkari ban kiu state ha ki kam hau ngi deiru ban kenmau baka jing itanat hi jong ka Pyrthei ka de ka jingyat linti lingba shibon ki jing e bat ka ne ka jingkren jong ute udole ka penkan mauru baka jing batai ka de ban long ka bashai nado ka jingya de ha ki por ba minshua ka jing mi Pyrthei jong ka ri ringkat ka jing kiu ha ka yo ka kot ha ka ne ka Pyrthei